khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi na ka kynhun HITO Sengkmie, ngi kwah ban pynsngew ba sngewtynnat ïa ka sorkar MDA bad ïa ka HNLC ruh kumjuh, ba ka sorkar ka la tyrwa ban ïakren ïasuk noh bad ka HNLC ruh ka la pdiang khlem kano kano ka jingteh kyndon. Ngi na ka liang ka jong ngi, ngi kyntu ïa ka government, kane kam dei ban kut tang ha ka khubor. Bad nga ngeit skhem bad na ka liang jong ka HNLC ruh kin sa pynpoi noh ki pat ki sla kiba dei ban pynpoi sha ka government. Ka government ruh ka dei ban shim khia ban thung bud bud ki ksiang, khnang ba ka jylla bad ka ri jong ngi kan shong shngaiñ noh mynta. Ba dei ngi ha ka por ba wan nang myrshah ruh na ka liang jong ngi ngin ai jingthoh sha ka central ministry ban shim initiative, hynrei ha tu ka por lehse i la intervene na i Bah Hek, la ïaid sha port Delhi, la ïakren, to ngi lei bad ngi beiñ ruh ïa ka sorkar Mukul ba u shim initiative tang ïa ki, ache, tang hapoh Garo Hills. Ki kine ki Hynñiewtrep kim ju kheiñ. Ngi ïaroh shai ïa kane ka sorkar bad ngi da beiñ shai ruh ïa ka sorkar ba barim. Te ngi dawa shisien ba na ka sorkar ka dei ban shim initiative forward, khnang ba kine ki jong ngi ki khun samla kin ym shah ngop ha kano kano ka liang. Ba dei ba lada kane kan shu long beit tang hapoh ka khubor khlem da jait ïa ki lynti kaba biang, ka mut ka ding ka lah ban klang sa shisien. Ngi na ka liang jong ngi, ngi kyntu ïa ka sorkar dei ban pyndep shuwa ka election 2023, khnang ba ka shong suk shong shngaiñ jong ka ri bad ka jylla jong ka Bri Hynñiewtrep kan phyrnai bad shai ban sa shisien.